Te mynta ka jingïoh jingdiamond jong dei i bah, dei ine i bah Maram mo, peit ïa phi ka kyrteng ba nga shim nga dei ine i bah Maram. Te ine i bah Maram nga mut pynleh ne mo ba nga ïoh ba i bah bok ine i bah Maram, nga la jied ine i bah Maram. Te nangta ruh sa ar ngut shuh shuh ki nang don mo, ba wei nga jied ine i bah Maram, nga mut pynleh ïa kane ka special airdrop ba mih 30 tyngka mo. I bah Maram ba mih 30 tyngka kine. Te in ïoh 300 ta diamond bad kin ïoh kine ki crate gun mo. Te kine ki crate gun nga hap ban open hi da nga mo, jong ïoh spah, ïoh tu 300 diamond pat de phin sa tip hi ïa ine i bah Maram mo. Te nga nang pynslem ri, nga pyntok mo i bah Maram. Te chalo. Te hangne i bah Maram i khlem ïoh permanent re ki gun mo, ki ïoh tang ka por ka por ri, tang na ka por. Nga dep open hi nga beit baroh khoit mo, lada nga pynleh kumne nga pyn open hi nga baroh khoit ïa ki crate gun mo, ba sniew e ri ka shong ka mon jong nga kane mo. Hynrei u diamond phi sa leh tip hi ma phi mo, ki crate gun de nga open hi da nga beit mo. Namar balei kane nga shu ai free diamond ïa phi paralok mo. Te ta ka daw ïoh crate gun la phi don nga plie hi ma nga mo. Te ba sniew e ri mo. Te ïa mynta ïa la peit sa i ba wei i ba comment ba bok mo ba ïoh diamond, te chalo. Te ba ar pat de dei ine i bah, te ine i bah la mut special airdrop, te ba ar pat de nga pynleh ine i kyrteng kumno ngam ithuh bha ri. Te nga shu ong beit kumta mo. Te ine ruh i mih bad i ïoh khyndai ta, khyndai diamond ïoh off mo hangta hajrong ka discount event. Te nga mut beit pynthied bad ki diamond mo, nga pynthied da i diamond te mo, namar balei i ïoh tang khyndai. Te ine i bah dang nud i, ai mut pat nga ri ka kau dang nud i. Te nga mut pynleh i to. Te nga mut pynleh ine i bah mo, in don i jaiñ ba khyndai tyngka, nga pynleh pyndong to. Te ka shong ha ka ksaw hi kane, ka shong ha ka bok, nga shim kumta, te ka dei uba ïoh ne nga pynthied, nga mut pynthied ine i jaiñ mo. Ïoh discount tang khyndai diamond, te nga mut pynthied kito. Te ngan pynleh noh kine. Te nga pat nga dep pyn top up, nga dep pynthied ruh kane ka jaiñ, u fly tip top bha, la kham i ler ri khyndiat. La ïoh kane ka jaiñ tang khyndai ïoh discount mo. Bad hooid paralok ba wat kano tuh re nga mo, hynrei nga kum YouTuber ym dei ba ngan tuh mo, bad hooid la nga long kumno kumno da ngam dei YouTuber pat nga dei ngam ju mlien ba ngan tuh mo ïa ki account. Ki account jong phi ynda nga la dep phi la ai ïa nga ruh nga delete noh mo, ngam ju buh sah ri mo. Kito kiba ai ïa nga te ngan delete noh, nga dep delete delete baroh khoit, da nga dep kumto nga delete. Ngam ju mlien ri ban tuh mo. Tang kumne mynta ka la kut video.